em, ïa tu Soitan. Ong tu briew, Soitan me ïam la ïa u ne. Ni ki briew jong me. Leh pop la jong kynno, shi kynno ïa nga. Haleluya. Haleluya. Ainguh ïa U Blei shisha. U Blei jong ngi u long U Blei babha bad U Blei bakhraw haduh katta katta. Uba pynïoh ïa ngi biang biang na kawei ka por sha kawei ka por. Ïa kane ka por kaba kordor kaba ngin ïoh ban shakri ïa U Trai. Kumne kumba ngi long. Amen. Pdiang sngewbha ïa phi ki khun ka jong U Blei sha ka ktien ka jong U Trai. Bad kumjuh ïa kine ki paralok ki jong ngi kiban sa peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei. La ha kano kano ka jaka nga ngeit skhem kin sa ïohmad ïa kajuh ïa ka jingkyrkhu kumba ngi ïoh ma ngi ha kane ka jaka. Amen. Trai un kyrkhu, Trai un kyrkhu ïa ngi ha kane ka por kaba mynta. Nga kwah ban kren ïa kawei ka ktien ka long kum ka kynja jingmaham. Kaba nga ong, nga ai kyrteng, ka jingshukor ka trei mynta. Ka jingshukor ka trei mynta. Nga kwah ban kren ïa kane ha kane ka por ba ngeit kan long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka jingim jong ngi, ba ngin long aware ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Haba ki jingshukor ki trei, ki khun jong ka jingshai, ngi dei ban ithuh ïa kita baroh khoit. Amen. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, ngin ym lah ban ithuh lano lano, hynrei dei tang na kane ka ktien ka jong U Trai ba ngin ithuh ïa kane ka jingshukor. Amen. Te ngi donkam palat ïa U Mynsiem jong U Blei, ba U Mynsiem jong U Blei un hikai ïa ka jingim ka jong ngi, khnang ba ngin lah ban ithuh ïa kata ka jingtrei jong ka jingshukor. Oh, hallelujah. Be aware the spirit of the serpent is working now. Nga kwah ban kren ïa une u jait mynsiem bseiñ ha kane ka por ba mynta. Sngap ki khun jong U Blei, to ngin long husiar. U mynsiem bseiñ mynta u trei bha. Haba ong bseiñ baroh khoit ngi tip jingshukor. Ong ba nga jingshukor. Bseiñ u ïeng ha ka jingshukor kaba khraw. Ki khun jong U Blei, nga kwah ban pule ïa phi na ka ktien ka jong U Trai kum ka nongrim ba ngan pule kane ka por na ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 9 bad ka dkhot kaba 12. Ngan pule ïa phi kane ka ktien ka jong U Trai kaba ong kumne. Te la shop noh arsut ïa uta u ïakjakor bakhraw, uta u bseiñ tymmen, ïa uba la khot u ksuid bad u Soitan, uba shukor ïa ka pyrthei baroh kawei. La shop noh arsut ïa u sha khyndew, bad ïa kita ki angel jong u la shop noh arsut lem bad u. Kordit ïa kata ka khyndew bad ïa ka duriaw, namar u ksuid u la leit hiar sha phi, uba don ka jingbitar kaba khraw, namar u tip ba u don tang khyndiat por. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban kren ha kane ka por. Long husiar, naba u bseiñ u la trei mynta. Ngan ong ïa phi sa shisien ki khun jong U Blei, haba kren ïa u bseiñ, ka kren ïa ka jingshukor. Haba nga sa shisien, ka jingshukor. Ko ki khun jong U Blei, nga kwah ban ngin ithuh ma nga ma phi ïa kata ka jingshukor kaba trei mynta. Peit ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ki khun jong ka pyrthei ki nang kumno ban ithuh, hynrei ki khun jong ka jingshai kim nang, ong U Jisu. Nga kwah nga ma phi ki dei ki khun ka jingshai, to ngin ithuh ïa kata ka por. Amen. Amen. Phi i kane ka ktien ka jong U Trai hangne, une u Ïoannis u ïathuh. Te la shop noh arsut ïa uta u ïakjakor uba khraw, uta u bseiñ tymmen, ïa uba la khot u ksuid bad u Soitan, uba shukor ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Baibl ka ïathuh shai ïa ngi ba ha ki sngi kaba khatduh don ka jingshukor kaba khraw. Jisu u ong na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 4, u ïathuh shai ïa ngi, ha ki sngi kiba khatduh ka jingshukor ka trei bha. Ba ïeit jong U Blei, ha kine ki sngi jong ngi ngi donkam ïa ka ktien jong U Blei. Bad ym tang kumta, ngi donkam ïa U Mynsiem jong U Blei, namar U Mynsiem jong U Blei un pynithuh ïa ngi ïa ka jingshukor baroh khoit. Haleluya. Un pynithuh ïa ngi ki mynsiem leh mynleh. Oh, bun bha ki mynsiem leh mynleh. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, ngi donkam ïa U Mynsiem Bakhuid khnang ba ngin ithuh ïa ki mynsiem leh mynleh, discerning spirit. Amen. Wei na ki jingai jong U Mynsiem jong U Blei dei ban jingai ban ithuh ïa ki mynsiem jong ka jingshukor. Haleluya. Ngi donkam ban duwai ba ngin ithuh ïa ki mynsiem jong ka jingshukor. Amen. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi na ka ktien ka jong U Trai, kumba nga la ong ïa phi mynne, une u bseiñ u dei u jingthaw uba shu par ha madan, uba bam khyndew lane uba bam ïa ki jingbam kat kaba u ïoh. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba une u dei u jait jingthaw uba kham sian na ki jingthaw baroh. Ong sian. U long sian bha une u bseiñ na ki jingthaw baroh. Peit, da ka kitab Genesis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong ter ter, ka ïathuh ïa ngi ha kato ka por ba la pynshoi ïa ka im, u wan u bseiñ. Peit, u Soitan u tip hangno un phrung dur. Namar da peit ïa ka jinglong jong u bseiñ shisha i palei shuwa. Peit shane ngan ong ïa phi, nga tharai sa isih baroh baroh ka dei namar ba u pynshoi ïa ka im. Dei ne em? Lada dei ba ha ka por jong ka im ba pynshoi noh ha ka dur jong u blang, ngan ong ïa phi, wat ïa ka blang ruh phin ym bam ruh tdot. Dei ne em? Ta ka daw isih bseiñ baroh khoit namar balei? La pynshoi ïa ka im. Dei? Shuwa katu isih, haba don ha ka kper Edem, ka Im bad u Adam kin ym sheptieng ïa u bseiñ, dei ne em? Ïa u ki palei u ju don bad kumto, namar balei? U ju don bad u ju ïaid. Ha kata ka sngi, ong ka ktien ka jong U Trai, u Soitan u wan ha kata kaba phim lei lei. To ong ma nga, ha kaba phim lei lei. Phi la lap ne em kata ha jingim jong phi? Ka jingpynshoi ka wan ha kaba phim lei lei. Dei ne em? Dei ne em? Da phi ong, ïuh, i maw tu. Phi jop ma phi jingpynshoi, dei ne em? Phi ong, em lei lei ruh ne. Lei lei ruh kane. Hangta hi ka jingpynshoi kan trei. Phi kynmaw kumba ong ka dei ka ktien ba ong ba hana mynshuwa, hana jingïathuhkhana, ka dei ka jingïathuhkhana. Kata ka longkmie la rangbah, la tymmen bha, phi tip ka dei sha kper, por tlang. Katba nga dang leit sha kper ka ïohi da u bseiñ la thiah lyndang la. Oh, da kwah, da u dieng, da leh kumto, la leh beit. Ym lah leh shuh, ym lah, ym ïaid shuh ko. Ai ko bseiñ, ai ko bseiñ. Khriat la, la khriat te sngewthuh. Por ba thah khriat. Ka ai ko bseiñ, to bseiñ noh. Ka leh kumno, ka shim isynei u bseiñ. Ka shim ïa u bseiñ ka wan buh ha dpei. Buh ha dpei. Mynta katba nang syaid u nang khih. Katba nang syaid u nang khih. Kata ka mirat u sim. Ai ko bseiñ, mynne nyngkong namar ba mo la jan ïap arta ba khriat, katba nang syaid ba nang ïoh bor. Katba nang syaid nang ïoh bor. Ine i mei, ine i mei ïaw leh kumno, ine ïaw leh leh. Ai ko bseiñ, sa da ka khnam. Ai ko bseiñ, ko bseiñ. Ai nok. Buh ïa ka. Ana dait bseiñ. Ana buh bseiñ. Phim tip te. Phi lehkai u bseiñ te. Ngi mynta miet ngi nang ïakren ba bseiñ um ithuh re u Kynrad. Dei ne em? Ngi nang ïathuhkhana. Kiwei kiwei la ym ithuh mo, bseiñ um ithuh re. Phi la ïarap isynei ma kane ka duty jong u la ïoh buh beit. Haleluya. Kaei kaba kwah ban ong phi, ki khun jong U Blei ngi donkam ban ithuh ïa ka jinglong bseiñ. Haleluya. Amen. Ngi donkam ban ithuh, ka Baibl ka ong ba une u bseiñ u dei na uwei na ki jait jingthaw kiba sian bha. Ha kato ka por ba wan sha ka im, ka im kan da poi pyrkhat ba u bseiñ un tah ïa ka, un kren ïa ka, un kren ki ktien kiba long oiling haduh katta katta. U ong ïa ka im, im, ani ka jingsngewtynnat, da peit ruh ni teng teng ki dei ki bseiñ bun rong lei, itynnat te ne. Sa ba ngai ko bseiñ. Ka im ruh ka ïakren bad u bseiñ. Hynrei ka khlem tip ba hapoh u bseiñ don u Soitan. Nga kwah ïa mut ban ong ïa kata kein. Ngi donkam ban ithuh. Haleluya. Haleluya. Khih pyrshah hi u bseiñ hi, ïohi hi u thylliej jong u bseiñ, hynrei ha trai jong u don u Soitan. Ka im ka ïakren. Bad haba ka ïakren, Soitan u trei. Haleluya. Haleluya. Ko ki khun ki jong U Blei, nga kwah ban ong phi, long aware, khamtam ha kine ki sngi jong nga bad ki sngi ki jong phi, ki khun jong U Blei, ngi dei ban long aware. Nga kwah ban pyni mynta hangne pat de ki khun ki jong U Blei ïa ka jinglong jong une u Soitan ha kine ki sngi ba mynta. Soitan mynta um shong shuh, phi tip. Um shong shuh shi jaka. U la ïaid beit sharum shaneng, sharum shaneng. Ïa u da wad ïano ïano ban da ïoh nguid tylli. Hynrei kaba sngewsih pat de kiba bun mynta ki briew pat de ki shongthait. Teng teng kaba dei ka sngi U Blei ruh shongthait. Lada ban leit jingïaseng, thiah noh, ani sngi U Blei. Manda dei kum mynta ka sngi lei, ka jingsngewbang. Bad balei, slap ani sngewbang ba man thiah ma. Oh, kynoi te phi sngewbang. Te nga ainguh ïa U Trai, ma ngi te ngi don ha kane ka jaka ban ïaroh ïa U Trai. Amen. Ngin ym khlem shah kynoi. Soitan da slap ruh ym tip. Phria ruh ym tip. Don thah ruh ym tip. Khriat ruh ym tip. Sait ruh ym tip. Ka duty ka jong tang ban jot. Sa kawei ka mynsiem. Sa kawei ka mynsiem. Phi tip, trei shitom bha Soitan mynta. Trei shitom bha ban jop mynsiem. Namar balei? Sheptieng u la tip ba ka por jong u sa khyndiat, u hap trei shitom te. Namar balei? U tip ba u hap ban shong marwei ha dujok lada ym trei shitom. Phi tip? Phi tip ne em ïa kane? Ba ka dujok, U Blei u khlem thaw ïa nga ïa phi. U thaw ïa u Soitan bad ïa kita ki nongbud jong u. Te lada phim shakri U Trai, phi hap leit lang bad Soitan ha dujok. Te dei na kane ka daw u Soitan khnang ba un shngaiñ, leh kumno? U leh ban trei. U ïaid shane bad shatai, shane bad shatai, ban pynshoi ïa ki briew. Ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Phin peit na ka ktien ka jong U Trai. Ka shithi kaba nyngkong jong u Petros, ka lynnong ba 5, dkhot kaba 8. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, te u Soitan u la ïaid sharum shaneng, sharum shaneng, ba un wad ïano re ïano, ba un ïoh nguid tylli khlem da ktah. Nguid tylli. Nga kwah ban ong phi ki khun jong U Blei, nga bad phi ki khun jong U Blei, ngin ym shah nguid tylli. Te dei na kane ka daw ngin donkam palat ki khun jong U Blei ban duwai shitrhem, ban mane shitrhem ïa U Trai, khnang ba ngin don ha ka jingkah ka jong U Trai. Wei ba phi la shongthait, Soitan te. Kumba nga ju ong ha kane ka ktien, u briew u ngat u liat ha ka jingpynshoi ka dei ha ka por kaba u tlot. Tip, ha ka por ba duna jingduwai, ka por ba duna jingmane, ha ka por ba duna ïa ka ktien ka jong U Blei, hangta hi te jlang. Hap ha ka jingpynshoi. Peit shane, ngan phai sa shisien ïa ka im. Ha ka por ba ka im ka ju don bad u Adam, na ka por sha ka por u Soitan um ju wan. Phi tip ne em? Um ju wan. Hynrei ha kawei ka sngi la kheiñ sting bha kane ka im. Ka ïaid pyngngad marwei ri sih mo. Adam don kham shatai. Nang bun kam u Adam. Ka im ka dang ïaid marwei shane shatai ban ïaid ha kper Eden ha kane ka por. Soitan u ïohi, eh, ka im ka don marwei. Hangto u leit. Ki khun jong U Blei, wat nud ban ïeng marwei, ka bor jong u briew kan duh. Nga ju pyndonkam bha ïa kane ka statement. U briew ba don marwei u shah pynshoi bha, phi tip ne em? Haleluya. Da phi khlaiñ sa katno katno jinglong mynsiem, da phi don marwei, troiñ beit jinglong mynsiem. Hynrei da phi tlot makna, da phi ïa don lang, phi ïoh ka bor. Amen. Sait, Ecclesiastes ka ong ba bha ba thiah. Da thiah uwei u briew da thiah khriat. Nei klum makna ruh, siang bad kato, klum bad kato, ka jaiñkup makna ruh, khriat dei ne em? Hynrei ïa don lang arngut, oh, sait. Ki khun ka jong U Blei, phi donkam ban tip bha ïa kane. Ïa ka im la thaw khnang ba kan don bad u Adam. Amen. Haleluya. Kan don bad u Adam, hynrei ha katu ka por ba ka don marwei, Soitan u wan. Ha ka dur jong u bseiñ ba ju don ha ka kper. Bad la pynshoi, bad ka im ka la lim. Bad haba ka lim, ka pynlim lang ruh ïa u tnga jong ka. Khun ka jong U Blei, phi donkam ban tip bha ïa kane ka jingshisha. Nga bad phi ki khun jong U Trai, ngin dei ban leh tlot. Haleluya. Ha ka jingduwai, mynstep mynmiet, ha kano kano ka por ngin dei ban leh tlot. Ïa beh ha ka jingïaseng lang. Amen. Ïa beh ka ïatuid lang ha ka jingïaseng lang. Phin ïoh bor. Haleluya. Wat ym ong ba nga shong ha ïing peit YouTube. Oh, shong ha ïing peit YouTube, yes, ïa slok, ïa lap pastor. Ni khriat kum kane. Oh, shong noh aram jai kup da kan blanket hangto sa peit YouTube, ïa lap pastor, la kut program pastor pat de. Nei, ka long ha kata ka rukom ïa jong U Blei, nga ong phi kham bha shibun, wan ha kane ka jaka phin mad jingkyrkhu. Amen. Haleluya. To ïathuh ïa nga. Nga kren ïa ka jingshisha. Lada nga dei u shakri jong U Trai, nga nud ban kren ïa ka jingshisha, phi tip. Wat la ngi shakri media, ngi ju shakri ki briew da ka ktien ka jong U Trai ha ki media ruh, nga kwah ban ong ïa phi, peit shane. Haba phi sngap khubor ha media, ne ha YouTube. Dei la sngap ni la shu ktah hi. Dei ne em, ka don ka jingktah ka don. Nei, ka jingïoh jingmut, ngi ïoh jingmut. Te hynrei ngan ong ïa phi, da phi ktah sa katno katno ruh, da phi la buh ïa ka mobile phone ka jong phi, phi la long normal. Dei ne em? Dei ne em? Ne phi sngew kajuh jingpynsleh ne? Da la buh, la long kumba la off. Dum dam, dum dam, off. Off. Hynrei ngan ong ïa phi, da phi don ha ïing mane, dam dum dum dam dam ma kane ruh da phi mih, ka rhem. Amen. Ka rhem. Wan ha ïing ni. Kwah ban duwai ma Blei. Ka rhem. Haleluya. Ka present ka don ka jong U Trai. Amen. Haleluya. Te dei na kane ka daw ngin ym shah shukor. Nga ïohi bun ki briew ki shah kjap. Dei namar balei kim sngewthuh ïa kine ki jait mynsiem bseiñ kiba shukor ma ki briew. Haleluya. Donkam ban ithuh bha ïa kane. Amen. Haleluya. Lada nga dei u shakri jong U Trai, uba U Blei u khot, nga nud ban ngan kren, ngan pyni ïa ka jingshisha. Ba bun ki briew ki jot, ki hap ha ka jinglong ba kynja mynsiem, ki khlem poi thang namar balei, kim ithuh ïa ka lynti jong u ksuid. Nga kwah ban ong phi, nga ba phi tong ngin ithuh. Haleluya. Da phi ïaid ha ka jingduwai, ithuh ïa ka lynti u ksuid. Ha kano ka rukom kaba u wan ban phrung dur. Nga mynta hangne nga kren ha ka dur jong u bseiñ. Hynrei shibun ka dur kaba u Soitan u trei. To ngin ithuh, ngin ym shah shukor ha kine ki mynsiem ba shukor. Amen. Haleluya. Nga kwah ban pyni ïa phi ha kane ka por kaba mynta, ki khun jong U Blei, sa tang lai saw tylli ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei shaphang ka jingshukor bad shaphang ka jingtrei kine ki mynsiem bymman ha kine ki sngi ba mynta. Peit, Soitan mynta u da trei eh ïa ki briew ban tap matlah. Ong tap matlah. Phi ki khun jong U Blei, kane ka jingshukor kaba khraw ba ki mynsiem bseiñ ki trei mynta ban tap matlah ïa ki briew. Ko ki khun jong U Blei, wat nym shah tap matlah ïa ki khmat. Paul u ong na ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong ba 4, ka dkhot kaba 4, nga kwah ban pule kane ka ktien ka jong U Trai. Kaba ai jingkyrkhu, kaba ai jingkyrmen ïa ka jingim jong ngi bad ba ngin tip ruh ïa ki buit jong u Soitan. Peit ka ong kumne. Ha kiba U Blei jong kane ka pyrthei u la pynmatlah noh ïa ki jingmut kita ki bym ngeit, khnang ba ka jingshai ka gospel ka burom U Khrist uba u long ka dur U Blei kan ym ïoh tyngshaiñ ïa ki. Ki khun ka jong U Blei, khamtam ïa kine ki sngi kaba ngi im ma ngi, phi ju ïohi ne em ka jingshah tap matlah kaba khraw bha? Hei ki khun jong U Blei, peit shane. Ong jingshah tap matlah. Phi lyngngoh lei. Pait pra ki ïing ki sem. Jot ka jinglong jingim kaba kynja mynsiem, shah tap matlah. Ki longkmie, ki longkpa, ki samla kynthei bad shynrang, shah tap matlah. Lymda phi don ïa U Trai, ngan ong phi, shah tap matlah. Amen. Ta ka daw sa kynnoh jingpynshoi, nga la bakla, nga la leh pop. Ka daw ka dei beit shah tap matlah. Haleluya. Phi ju ïohi nga shakri U Trai ha kane ka jaka kaba nga ju ai ka jingïasyllok na kawei ka por sha kawei ka por ïa ki briew kiba ju wan ha ka jingshakri, kiba ju shah duwai, kiba ju ïathuh ïa ka jingeh. 90% ki dei beit ki daw pra ïing. Phi tip ne em? Daw pra ïing, daw shah pynshoi. Namar balei? Soitan u tap ïa ki khmat. Haleluya. Haleluya. Mynta nga ïakren shuh tang ïa ki samla. Ki longkmie, ki longkpa ruh. Dei ne em? To mynta kham, ïohi kham duna ki longkmie, ki longkpa. Hynrei majority ngi don ki samla hangne. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei. Sngap bha, phi ki samla ruh kumjuh, phi ki longkmie, ki longkpa ruh kumjuh. Amen. Ka jingshah tap matlah u Soitan mynta. Teng teng nga ong ïa phi, Soitan u sa tap noh wut ïa ki khmat. Ngin ym ïohi shuh te. Teng teng wat ïa ka tnga ruh ym ïohi shuh. Ïa ki khun lade ruh ym ïohi shuh, la bria. La ïohi noh ïa kiwei te sngewthuh. Nga ju ong bha lymne kane ka ktien, teng teng ki da wan phah duwai ki briew ong ba, ni shah pynshoi, la pra ïing, la leh kumta, ta u tnga jong nga, ta ka tnga jong nga, ta nga ong ba, phi te, phi leh te. Ni leh kumno ka pastor kum bakla, shu ïa phone nga ong, ha? Kwah phone, phone ïa ka lok, shipang shipang. Tnga la jong. Phi ju ïohi ne em ka jingshukor kaba trei mynta. Bad ki briew paralok jong no ri no ïa ai video call hana. Ïa dih sha noh ïa pynbuh hangtu. U ïa bam na khnum ap bit te. Nyngkong nyngkong paralok. Balei ngim nud man kane sha. Mynta. Paralok ba ïatrei lang. Para classmate. Para kumta ter ter. Para thaiñ. Soitan dei tu bieit. Mynta dei wan na ka dur u khla dei phet ïap lut baroh khoit. Dur u ksuid ma. Dei wan na ka dur paralok. Ta ka daw da la ïa phone, ïa phone, ïa phone. Soitan. Nang pynbang, nang pynbang, nang pynbang. Khatduh la shatap ma la, ïohi shuh ïa ka lok. Ka tnga la jong te, ïohi shuh ïa ki khun la jong, la ïohi noh shawei. Don dei ki ong ban, dei ri khun jong nga ine. Tang phi la don lok. Em phi ju shano don lok phi. Pyrthei mynta sngewbha hok bha te. Ym pat don lok re ma nga re khun la san ngut rngut. Sha. Nga kren khnang ïa kane. Phi kiba don mynta hangne. Phi long aware. Phi kiba peit ruh long aware. Haleluya. Ta ka daw nga ju ong bha phi da kwah phone em. Kwah ai video call ruh ai beit ïa ka lok. Tnga la jong beit shiphang shiphang phone, SMS, WhatsApp shiphang shiphang. Nei. Nei nam. Nei phi ong kumno. Da phi la bakla nga ong phi sa kynnoh ïa no kein sa ong Soitan. Soitan ne pynjoi. Ta ka daw nga ong phi wat ym kynnoh ïa u Soitan ruh. Nga la ju kren bun ïa kane. Don bun ki briew ki da hap ju pynjoi ki kynnoh ïa u Soitan, phi tip ne em? Phi tip ne em? Soitan ruh dei hi u nongpynshoi re. Lymda phi don dohnud ban leh ïa kaba sniew nga ong phi. Da phi ong ka Soitan phet. Un phet Soitan. Dei ne em? Ri la jong ai Soitan ai kum ka im dei. Im ong Soitan. Bam bha. Da ban bam sa pli wang ki pli. Oh lymta si Soitan. Lymta si bseiñ u lehse. Hooid ne ba. Bam. Ka don kata ka jingïathuhkhana nga la ïathuh bun sien ïa kane nga ïathuh biang mynta hangne ka ïarap shibun ïa phi. Hana ha kata kawei ka por. Don kata ka jingïaseng ki la ïaseng ki la ïarwai ki la ïarwai. O ki la ïashong hangta le. Ki la ïarwai shoh myllung bha. Wan uta uwei nadien wan na ka dei leit jingïaseng. Ei ba jia wan kham hadien kein. Wan nangta. Mut rung ka jingkhang ïohi ta u Soitan don ha kyndong hana ka jingïathuhkhana. U ïam, u ïam, u ïam tu Soitan. Ong tu briew. Soitan me ïam la ïoh ne. Ni ki briew jong me. Leh pop la jong kynnoh, shi kynnoh ïa nga. Ih. Teng teng kynnoh u Soitan. Teng teng ki ong ruh ïa kane ka ktien jinglong briew. Phi ju ïohsngew ne em? Da phi sngewthuh jinglong briew, to pynkylla jinglong Blei noh ma ki dei ki khun jong U Blei. Amen. Sngewbha sa ong U Blei, ai hooid kein namar nga thaw briew ïa phi. Haleluya. Haba phi tip ïa ki buit riam Soitan phet ïap, kaba ïa long phet ïap na ki jingmyntoi, ka pop phin lait im nang kloi. Haleluya. Amen. Wat nym ïashang. Soitan tam matlah te mynta. Samla ruh kajuh hi. Bun ba. Nga kren beit. Mo, nga ju ong beit lada nga dei u briew jong U Blei, ba U Blei u la jied ban long jingshai, ban long jingru, nga hap ban kren ïa ka jingshisha. Haleluya. Wat nym ïashang lang bad kaba wat nym shah tap matlah. Lada phi sngewthuh ba kam dei, nai leit ha katu ka jaka. Ba kine ong wa sarong. Nei nam. Da phi sngewthuh, phim lah. Phet. Oh, sngew hero. Sngew khlaiñ, nga ba la shakri, ba la leit ju leit jingïaseng, ju leit Bible study. Ïashang lang te ong beit. Da phim don bor nai leit ïa ka jaka balei lim kai. Haleluya. Soitan mynta ka jingshukor mynta ka long tap matlah ïa ki khmat. Tap matlah noh ïa ki khmat, ym ïohi shuh ïa ki jingshisha. La baia, la thaba pyrthei, la thaba, la pynbaia u Soitan. Ym ïohi shuh ïa ki jingshisha baroh khoit. Ba leit jingïaseng ruh la thait la ngiah. Pule Baibl ruh ym lei lei. Nga ïohi ka don kata ka jingphla mano re mynnin ba ïathuh ïa nga, ong hana to u briew u ju leit rwai choir beit hana. Ju leit jingïaseng re dih kiad beit, shuwa shuwa ban leit dih kiad beit. Phi i. Da la shah tap mat la em lei lei re ka la long mlien. To ngan ong ïa phi, da phi la ju mlien bha ha kaba sniew, wat da phi shong ha kaba sniew ruh phim lei lei te. Dei ne em? Hynrei ngan ong ïa phi, da phi don ïa u Mynsiem jong U Blei ha ka jingim jong phi, wat tang ba sma ruh ka la don jingpynrem. Dei ne em? Dei ne em? Haleluya. Wat tang ba sma ruh, nga kynmaw ha ka por ba nang sdang kylla ba mut ba sdang ban ïakhlad na kaba sniew. Phi tip, tang ba ïakhlad na kaba sniew em. Da don kiba dih sikret, shu ong ma, kiba dih sikret. Pum, nangta em nga leh, nga leh ïa uta ba dih sikret, bad ri nga leh, nga leh. Te la poi sha ta. Ngam kwah ri sha ba ngan ring ïa katu, phi tip. Ngam tip ïa kiwei, nga ïathuh ïa lade. Namar nga tip ba la don mynsiem hapoh, ngam kwah pynrung katu ka tdem bymman hapoh. Nga ïathuh shisha. Bun nga leh bym da. Da ïohi ma lem tu ba la dih sikret tu nga ring shu. Jrong ring mynsiem ba sat beit sbak. Kam rung hapoh. Shisha da phi sngewthuh la dei ka mynsiem jong phi. Teng teng ïoh kumno kumno kum ïoh kynmaw jnang katu sngewkhui mynsiem, dei ne em? Haleluya. Te dei na kane ka daw ki khun jong U Blei, ka mynsiem ka jingshukor ngin ym dei ban shah tap matlah. Amen. Haba la shah tap matlah phi wat da pule Baibl kam ïohi, ym ïohi shuh te. Dei ne em? Ym ïohi shuh, ym kren shuh ïa lade khyndiat ruh la ïohi beit ïa kiwei. Ko ki khun jong U Trai. Khamtam ïa kine ki sngi jong ngi. Kine ki sngi jong ngi ba bun bha ki briew ki shah tap matlah Soitan. Nga kwah ban ong nga ma phi ki khun jong U Blei ngin ym shah tap matlah. Ngi dei ban plie khmat. Haleluya. Haleluya. Plie ki khmat ba kynja mynsiem ba ngin ïohi ïa U Trai. Haleluya. Long kum u Stephan. Amen. La shah mudui. La ïarah maw ban lynthew, u ong nga ïohi ïa ka dur jong U Khrist ha ka burom phyrnai u ïeng. Haleluya. Amen. Wat la u don hapdeng ka tmier jong ka jingshah pynïap. Klet ban ïohi, ki ïohi ka la ïa ka dur jong U Trai Jisu. Amen. Amen. Nga ong ïa phi, da phi ïaid phi ïeng to ngin ïohi ïa ka dur jong U Trai. Kumba ong u Paul, sah kynthah ha ka shyllangmat mat jong phi ïa ka diengphna jong U Trai. Amen. Kiwei kin ym ïohi shuh ïa phi. Phi tip ka jingduwai innocent jong nga mynshuwa por ba dang sdang kylla bamut. Nga ju ong beit Trai, ai ba kiwei ha kaba ki peit ïa nga kin ym ïohi ïa ka dur jong nga, kin ïohi ïa ka dur jong U Khrist. Bad haba nga kren kin ym ïohsngew ïa ka sur jong nga, kin ïohsngew beit ïa ka sur jong me. Nga tip ka long ne kam long, tangba nga sngewthuh ba ka ïarap shibun ïa nga. Amen. Haleluya. Namar balei? Lada kin ïohsngew ïa ka sur jong nga ym long, ki ïohi ïa ka dur jong nga ym long. Ai kin ïohi ïa ka dur jong U Khrist. Amen. Kaba ngi la sahnarphna ha ka jingim jong ngi. Haleluya. Sa kawei pat, ka jingtrei jong ka jingshukor mynta ka long, u Soitan mynta ka long u pynartatien. Kine ki mynsiem bseiñ te pynartatien bha. Ka jingartatien ka dei ka nongshun kaba khraw ïa U Blei, phi tip ne em? Phi tip ne em ïa kane? Haba phi shakri ïa U Blei, ka jingartatien ka ïalong nongshun bad U Blei. Blei jong ngi u dei U Blei uba long shisha. Haba phi shakri U Trai, phi dei ban long shisha. Haleluya. Teng teng artatien. Ka jingartatien ka dei ka nongshun kaba khraw. Phin ym ïoh diang ei ei ruh em, ka Baibl ka ong uba artatien. Amen. La phi duwai, la phi shakri, la phi bet, phin ym ïoh lum ei ei ruh em. Don de kiba kham mynshuwa leit sha kper, phi leit shano? Oh, leit poh kper, mut leit bet symbai. Oh to, nang bet ïa u symbai. Eh, tip sa da long se. Chao, chao. Ni sa ban khñiang man na. Slap kumne, bym don um kumne. Da ba ka kti nang bet. To jait bet. Jait. Shuwa ban bet la da ïathuh lypa. Sa da ïoh se. Ïoh don khñiang man ni. Kumba ong khñiang wan. Jyngrang tyrkhong wan. Lano lano ym slap shuh. Shibit sa ïap non mih symbai shuh. Peit la ong ngam ngai phi. Phi ong la jong, ïathuh lypa la jong. Pang ha ka met. Teng teng leit duwai. Ïa jait phah duwai noh ïa. Jait. Dang ne ïa syllok. To don bok sa khia noh. Nga ju ong ïa phi, ngim dei ki nongkñia, ngi dei kiba duwai U Jisu. Amen. Jait duwai. Haba phi ngeit duwai khia. Hi phi ong jait sa khia ha hi ne nang. Te dang leit ïeng shim slip nangtu la bat slip ha kti. Mut shim mut rung noh kamra doktor. Ïa jait. Jait phah leit shah check tu doktor ai dawai. Te la ïoh tu dawai kynruh khluk khluk khluk. To jait dih ïa. Khia khia. Khia hai. Mar balei phim ngeit te. Khun jong U Blei phi i u Soitan mynno trei ba nga ïohi kane ka pyrthei mynsiem nga kren khnang ïa kane. Teng teng wat ha la wan ha ka jaka jingduwai ruh artatien ding ding. Ong sa iwei i bah nga kynmaw ruh shuwa ngi leit ïalap kwah jingpynsleh. Oh, da ka trei ta wei ka balang te phi. Oh, trei mynsiem jong U Blei. Phi tip ïohsngew sa ta para marjan khot sa kawei ka sngi. Wan sa, wan sa balang jong ngi. Phi tip phah duwai u leh mynne. Kwah tynjuh ïa ka bor jong U Blei te. Mar sngewbuh kti kawei la kyllon la pdiang mynsiem bakhuid. Leh noh lypa. Shan bding. Sa ong khlem ktah ïa nga. Sa ktah kumno kein. Khlem ai lad te u mynsiem jong U Blei. Kita ruh ki dei ki jingshukor. Haleluya. Haleluya. Ki khun jong U Blei. Kane ka jingartatien ka dei kawei ka atiar kaba sniew bha. Teng teng wat da mut leh ïa kano kano ruh nga ong phi, da phi don ïa kane em hap, phi hap ban duwai. Phi dei ban ngeit ha U Trai da ka dohnud baroh khoit. Haleluya.